Kubai sibun pi barok ki perlok no Krisian jong kane ke channel tirom te man kapor habang apet ki video bun na pedeng jong pi ki perlok rawon ba pi ju komen hapo ke komen pi kerpat ban ong ban yap ban batailem kumno ban sina jingbam pi kwa ban tibha kumno ban sina jingbam timenta hadin bang lai i la bun ba ki ba komen tengah perkhat ba kabha bangan sinada ka video khnang ba barok na phi phinsuk bat menta kar komsina kala de da ka bathamai kam dai shu ka badang rim menshua phi la ui ka tu ka video ngalai kumto here menta ngat pen i phi ngala nang pen kala menta la da ka we kastai ba ngala sina penthamai la nang lap penthamai te kala kham duna ka jinglut na ka benta jong phi lada phi sina kala kham duna ka jinglut kamlong shu kumna shua pet menta tang sijat arjat lajat saw san reujat nyojat tang kine ki nyojat ki jing don kam phi la ban biang kum sina tepelok nga kerpat je pi kino ki bakwa ban tibha kumno ban sina jingbam wat nom kerki ai ya kapor jong pi ban pej bha nama lada pi kerki pi nom tip tang siteng yo pi duna phim tip bha ya ka e badai ban le ka e ka bang hikai te ka jing du nong kan long e pi te don ki ba ong ba yo hikai thok ngam thok menta ngala lap kala tip top bha phila i kar kum khwai jonga ro menta kala kiu kar kum yo do la kiu te menta kar kum sinaya ki jingbam ro la penduna no namar tang katu kala biang nada pi ai kat no ro undang la bisyar bha ngalap ba tang katne kala biang kat kha ka la biang kabadon kam kide tang kine to kiwe lada phila ban plus ro ka biang renga mentang an pen ibet pinle betang kumne te kadok kala dat te to menta perlok ina sedang no te hasua ban sedang tinggal kerpat de pi barok ki perlok la de pi dang wan thamai te subha ba wat nom klet ban yara ban ya kersian lang ban da ya subscribe da like bat share sya ki perlok jong pi te wat nom ya benut ma kam don jing ta kam don jing lut te yara ba khnang bangin ya kiulang para kasi para do prasnam ya kersian lang te to perlok khoble sibun ni phing ina sedang no ya kanai ban pen i sapi kumno ban sina jingbam te hasua bangan sedang ban pen i ban sina kene jingbam ngakwa aban ban pen i suai kene ki kerteng jingbam khnang ba phi phinthit te phinthit kini kitiar bat lada phimyo lut kini kitiar kamot ba kanomlong lada pisina kala ban phil lada ba philai khwai tenong kong an sedang da unei u sen de badon kam te mentang an pen isi phi pet kane ka kerteng sen te phila ban wat da unei sen te persiang ban wat na yo bet kine kam tam na sor le kapun te wat na sor te pet une upa khambiang dai une bangang la melin te hang nei ngabu arjat te da phimyo to ro penokam da une ro biang te sa persiang ban wat mungkine repideyo la auto bang apen ina kong la one da pio pede ban wat kum une bet ta te mentangan pen i te pila wi to we te mentangan pen i so une dai rong une te pet bhaga kerteng sawat kum kine penyo te pide ban penyo kum kine ki tiar bang la pen i
Tisa thit kum kini kim darem re kini. Thit na sor kham yo dunador. Menta sya kiyo kendong gila pen kudor ba gila ya dor ba la ya yo ba. To la dep to tengah pen i sa ujing bam. Ujing bam ban nangkong de ne. Ne jing bam. Te pila i ba trayang to. Te pet kum ne jing bam pete ban thet. Pihak penio bed lada pimio omlong re. Kami hap bat gitu ki. Bat kini ki bang alek manga bat henta lada pimio kadok kha kam dai ha. Desa une dai baar. Te une atau ngapen i ke kerteng. To taikal. Ngapen i baham ta kenang ba pinom bakla. Petang to Britania Tiger pet. Tiger ngan bataya pi udon uwei jaj udon tiger ubade coklat. Te coklat wat nam ai namar kadok kha kam bam re. Te pide ban wat kum une. Te laban don da gawe ka sop ka rong. Sibuk pimio kum kanero hanakat undere to coklat. Simba ude tu coklat wat no penongkam. Te pihak buat kum kini kitiar pihak pan penio. To kijing pam la yo al jat. Te saune we. Te saune. To te pet. Pet bah pihak penio kum kini. Kini kijat biskit kiba kadok kha kampang pha. Tesa wat kum kini perlok rawon nang ba piru pin saya yo dok kha no. To ne beju gitu. Tepe yang tu gitu kitiar jing pam. Tu kitiar ba malah depan i de gitu mah. Tu kitiar. Tekan ne gawe kadai ka ej masi. Ka ej masi krem ka ej masi kamlong. Ka ej masi kan ne. Sada pet bah. Tu ne we une de jet bitar. Tingi khodu bitar melo. Pet. Une de bitar melo. Te pihak pat penio kum kini. Bitar melo. Titang cisong bitar melo. Hapur ba pinang sedang na tibun re. Te persiang shua cisong. Tit cisong sabu. Te ne bitar melo. Ken mau. Te tang kum to perlok ki jajing pam mentang apa nongkam. Tang kini ki jing pam ro labiang. Wat perkhat bong kata nang bun kata nang biang re. Kasukta ka jing lot. Naya sina kane ke video na kaptagan marbun ki perlok rawon ba dathit bun jat palat ki ong kakta ka jing lot te mentang la persiang kine ngala tes ban khwai tang kine la biang. Te la bun ki perlok banga ngala hikai tang kumne la yo do kha. Te saya lek kumta perlok tentu mentangan sedang nok saban kumnu bapin adjust tekne ke jumbam lada pim nang ban adjust pi ai bun no da we jat te kamlong namar lada baklatang rukum adjust ro kadok kha kam bam shu te menta ngan pen ICP kumno Bandung kumno ban adjust tekne ke jumbam kenang ba pi pintib ha te wat nom kerke yasha namar haba pikwa ban yo do kha kikwa ban nang ban sina jingbam kamtam gitu ki perlok ki bala jukumen senga ki ong ba sangpha sa yarap lem yathu lem kumno pisina jingbam te menta ngala hikai pi ngala pen i te yasya watnom skip no watnom kerki pej ban mak nakwa ban hikai kham bha ngam kwa ban chu hikai mala
Ti kamlong syuk kum ketu pasdang mah gitu pasdang ngaruh ngam pada don espian hadu kata-kata kum no ban sina jingbam hare ngasule kum to te katur kabyang hare ka kham piang kane ka bamata kan ne ka bala biang pha kane bro sisne mentang la khwai betang dakine ke jingbam to pelok ini yat na sakmat ngen pen I na sipi te ngen pen I na sipi kum no bangan na ban adjust sekine ke jingbam ngan sedang no ne te mentang an pen I sipi bangan kle kine ar song kini pihak ai baro ar song ne te bama banam ne bakla kini pihak ai baro ar song ai baro ini kenal ong pejah mo ya syak perlok ibu kwa ban yuk dok ha pin ban pejah wat non klet tang kendiar de ban klet yang tung la de ban ini to mentang ai sung ne dipilak ken mau trai gini ngai arteli to jat lai ar arteli ne ngan ai nak sa une pihak ai baro bet udon ruteli pihak ai baro on to sangat try pilih ini sedang saune jat bet nah pen I baha menta namar idon ke dokumen to gawe ke video yang ba I baha tip baha ka kerteng to ini rumah ai baro petang to nala depan ai to lajat di sauna bitar nah bitar melu pihak adjust ndere ban ai bun palat da kuno tang arteli tine bala pat na su anam to la biang to tikane masi ngahaban bu syua syarot tam to tingak knyot done bilor tesa knyot bha kumne ha du bandani bha knyot tenga su bataya pi ba mar kidon ki dokumen ki ong ba pasya dom kalok dapat kam ki tiar ban haying ban kle lang ka masi te kanu ka tiar sin la pi la penukam dai ban penukam bet barabo bu kerpang no kanu ka tiar te kle kunta na ya pen kle lang kan ki tiar ying bat ki tiar bu la bong Andre lada pimlele kam do dikta re namar ba pula sat bha re kam lele re pihak biasa perlu ban page bah kene ke video namar hadin la phimnang ban adjust sak aj masir hanta kanam dat keto ke habis ya du page du bakut ke karong ro ngam sapatai sibit kumno phine kasen kumno phin adjust kasen ndere ban ai kumar kasen kan bahare na kha kan nut chu ban bam
sedang bandi bah. Habdung bah du bandani kenang bau kambit. Te menta perlok ngala hikai kane rukum sina ya phi ba pinle kumne kenang ba pinom kamsyu ban ai moida ai ata tang kumne lo skem ba. Te kino ki bakwa ban nang ai shu kiwe ki jingbam ro kalong tamba phap nang ban adjust renga tangkat ne bela biang ta to kat to lo biang te ngan pen in sa kumno ba hap ai sa kasen a shwa kasen nang ne sen mai cepet kesen pet bah to jingbam phe ba ai si mo steng do te hang to phila yu i ba ngala ai to u sen te hap khle hap melai lang to hap kelan bah kenang bakan ya mix kaju kanum don kesen si jaka te kalau don kam perlok mar sendep khle nang ne hap lik khwai no tengah syu pentip lupa sepi menta bahadin kane ke video kade bitang na beta ban sina ne jingbam bat ban kumnu ban psa shua ban khwai bat dae on khle ya kita ke jingbam ban psa te ngan sapun mi hadin ke video te lada phi don kam sai komen bat ngan sa hikaya phi shua ban sang khwai kumnu phin le bat dae phin ai phin psa nang kong bat hadin da u bat phin psa ba ar ma kidon ar jat ki jing kilkom ban hapsa te ngan sa hikaya hadin tiladai pia don kam ngan page ki komen kadungut ki badon kam te kino ku ba komen ki badon kam ban tip ngan sa share ka link hang to hapo komen section jong pi kenang ba pin sa page ya ke video ka ba nga hikai na ka banta kumno ban psa kumno ban khle ban psa uno badai ban ai kong no badai ban ar te mentang ai sakait masih te shua bangin sedang ban ai ke masing hap theo shua une jingbam menta habiat da ka jing theo bet namario phi bakla te habiat da ka jing theo kumne te yat shua da ka jing theo shua une jingbam phin theo unto ta la yo si sila hang ne ma pidayat da ka jing theo phinom bakla re berukum ai et kan biang bet te ar pila la yo to te pila i
Bala yo arpila to jingbam te hangne pin thep sak et pin theo be hangne ka et bere banchu ai klumar pin theo thep hangne pin ai numar uni jingbam pio ar klat hangne te ka et pin ai pin thep hangne to to kalau dat ha cắt to te hang to ngathrai pli itho thì sale kumne theo về kumne ta tang ko to la biang tang siklat ka et bat uto jingbam ar klat te hang to ngathrai phi la itho te hang ne dun kam sa karong ngan hap ai sa karong mà lada klem karong kam ya hap ti rong pilakan mau ka gerteng de gato apil krin ti hap ai ne rong Jepet lada shu era kasyang kamlong te knyot dakti sa thet no thet sapon no knyot bidakti kumne kha kham piang bha arum to ka ej masi phimde re ban ai ka to kasbo basbo palat bajem ai kane ka ba kham long e ka kamera pe phi number phi ai to sbo kan kala hadin knyot be kumne karong de ban ai khlan nyum de re ban ai khndiat karong ai khlan be ha du ba kan da ngam kan ga kti to yesha ban pe pun kut ma kapur kala jan kut te ngan sa bataya shapi kumno ba pin klan bat katno ka jing he pin de ban ai kan ne garong kala klan pihak pet garong ada pi itlot palat ngamong re ai klan bet sile tang kumne perlo pin sayot do khana tabakadon sakawe ka video bang hapika ya pi kumno ban pinsina kita kijing bam ban sa bat hakano kor kom pinle ngan sai ka ka we video mar kane ke video ka la kham jrong na ta chung pi te ngan hika na sa ka we ke video sai pe thadin te sai comment kane karang te tang kar kom sina jing bam pe uni lo long hadu bang kada jerngam kakti kumne uni lo long pet te pin klan umdere ban aire palat katne pin hak pelan katne la biang ban khwai tangkom to perok pila yo ne jumpa magic une de jumpa magic
ubatof bha ban khwai kasau udai number 1 jingbam ba bang bha kasau kinu gedok kha ki ba long kum kasau khalat khaputhi khambang bhai ne dengan sabatai hadin kumno ban psa bat da phin khle bat kumno phin le shwa ban khwai ngan sabatai hadin to khublai sibon ne phi baro ki perlok to saya rapan share lang sekiwer khublai sibon ngin sai siampat hakawai ke video Minta lapoy na jaka khwai pet ke jaka kadno jing ibang tabak ini ke jaka ke jinjar kilong riat kendere ke besuk banwan khwai hang ne ti wat ibang perlok wat ngi ke trasnong re ngim julej bah detang ha kapor barit bat barang bhang ila jang jaka to ngine pet ngine khwai no daw ne jing bam jer ngam to yesa pet penkut perlok pen ibang kane kum khwai ha kane ke sngi Mersendep sina jimbam jerngam wut marek syawa. Trek dia. Bakat neru latat berdekat bah. Bakat neru dat. Apalat nak aneh.
bang he apa